spa like kuntai. Umbale kaske shawa, iawan shamekupa, iawan gisliang yame, umpoleu jongkajipa, shaduman jongmekutrai, dajik menda dakarwai, majing imiwanaiti, majing lajik syakri. Kohimen ko param to yin sungwe au jisu hakane ka step nginang vanra hau bara ke jing tumu changi panginambu ke jing tumu changi lempa Jane di Chandal Karinium Balaseng Dau Francis di says Bakhuid pada halam min siam iaka lemba ka jimbetin linti changu gidwai nagabinda lemba ka jinga side lam changka nagabinda changi baro bangiru nginang kam penjanai ke jingi men siam jongi ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ but ka jingi jongo play lembat ka jinga slak jongo men siam Bakhuid kindon rengka bat pi baro Ringka bat piru. tongin sangesh por ban pan map nagabinda kilat baro nginang yusngo hadukat no uble udon ka jim perkat lem nagabinda jangi uble upeit yengi jisu peit yengi man ka kelit mat nakaban ngop ha kano ka pop man le ki jim perkat jangi u jisu dang yo i man le ki jing sngo jangi u jisu dang yo i man le ki pop jangi u jisu dang yo i man le ki kamba bha jangi u jisu dang yo i but un sakar ko yangi haganiga port to nginang sonsi halor baharu kita gi por ngila perkat persha ya ga sain dur jangu jisu kot yangi ukwaban id yangi kwaban penjanai yangi udang tau lad yangi bon kirukam bangin dup id yabu henre bon sin ngi kintait ya ga tagalat kalendi hakaba perkat rit hapo jangi to nginam pan map na jisu try jisu map yangi side kud yangi nadu ki pop barit baria shadu ki pop bakrau jangi nga pala hoble badan por baro pada pi ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakrau e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel bat kiri khuid bad ya pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisne yangi badandala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Kendrat ko blaisne yangi try kendrat ko blaisne yangi Kristo map ko Kristo rap ko no benim jangi benim yangi try kendrat ko blaisne yangi try kendrat ko blaisne yangi Kristo map ko Kristo rap ko no penim jangi penim yangi to nginia duvai ngibu barra ke jing dumu jangi duvai na gabinda ki bapangi bashitam kamda me pi ki bashimenda haganega mas Bakhuid
Kerpadio Jisu ben Taïew pi lembaga nega mas Bakhuid. Duairu nega bendaki inga sem jungi, nega bendaki batalad bar. Duairu nega bendaki longkumi junga rambalang parish. Kiben stang retreat na dusngi tording nega benda jungi. Koblei me ubela pelong yaka Jane Francis de Chandal Bakhuid. Bakan palang daki hok kiba pernai tam hagi lindi jingim babuun rukam. To ai hangi lemba ke jingya side jangka. Bangin boot hok haga jingkot jungi. But bangin ting shine barabor kum ki nuksa jangka jing shai. Da utrai jungi u Jesu Kristu kun jame. Uba im bat sen sha rengkat bat me. Haga jingyalong kawai jungi min siyam Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na kitab Deuteronomy. Kumta Moses ulakran shusho, yakini kiktin hakipai Israel baro. Te ula ong haki, ngaladap shis pa arpos nem karita, menta kasni. Ngamdon shu kabor kasor, banlej banwan. Utray ula ong hanga, pin yo let shishiliang ka Jordan. Utray ublay jong pi, daladehi un let shishiliang hashwa jong pi. Un penjot yakini ki jat ben riu, ki badon hakmat jong pi, ba pendup yo dakol yaki. Bat u Joshua un yalam ye pi shishiliang, kumba utray ulakren. Te utray un sale yakini yaki kumba ulale ya usihon bat u og, kisim amor. Biat yakari jong ki, men ba ula penjot yaki. Bat utray un aiti haki hapi. Bat pidei banle yaki katkum ki hukum baro ki banga hukum yapi. Tolong ki baklan bat ki baslur. Wat ting ni rej yaki. Naba dei utray ublay jong pi ubasenran yapi. Un ino yapi ni lindat yapi. Te Moses ulapha wan ye u Joshua bat ulakren ha u hakmat ki Israel baro. Tolong ubaklan bat ubaslur. Naba pidei banle But uni upa syakata kari kaba utrai ulasmai heki kepatam men jongki ban ai heki but pidei ban penyo yaka haki udei utrai ubayalam yapi undon rengkat bat pi eno yapi nilendat yapi wat shapting lane sngus ir kaktin jong utrai Isango yaulay. No barn rus pa arpuwe. Shashkor yana piki borne. Shashkor yana piruko kende. Kajingi kai gana pusna. Tingkren jendre. Bakhuid
Hallelujah. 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 Long bala kerku memekuk pa ku try ke peneng bat ka kendau. Balang penpal ya kini kijing maya jong kaima hakirit kiria. Hallelujah. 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 Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaulam memekuk try. Hakata ka por ke sinran kilawan shaw Jesu ki ong. Ue ubakrau tam haka hima bening. U Jesu la kot ya uwe ukina. Badula peniang ya u hapadeng junkie. Badula ong shisha nga ong happy. Lemda pi kerla badlong kum ki kinarit. Pinom yorung haka hima bening. Ti jaruba pendrit yalade kum uni ukina utaken ulong ubakrau tam haka hima bening. Jaruba pediang sngelba ya kum uni ukina haka kerteng jonga upediang yanga. Peit papin i bain ya uwe na kini ki berit. Namar nga ong happy ba habening ki angel jonki ki kami barabor ya ka kemat upa jonga uba habening. Kumno piperkat lada ubriyo udon shispa tili ki lambrot but kaway na ki kayait sakama hato ino ya ki kinday po kinday halum banlaid wat ya kabala sakama lada ulap ya ka shisha nga ong happy kams ngo kumen ya ka ne kaway ban ya ki kinday po kinday kibam shimla yait sakama kumda kamlong kamon upa jonga ubaha bening ba ive nakini ki barit in jotno. Ka gospel jong utrai Kucing roy memekuk Chris. ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ ki jimpule bara artilli ki hikai yengi mentakasngi hadu katno uble uperkatlem nagabendajongi kampalat ya kabangi perkat yalade uble uperkat nagabendajongi uble uyoy ilud ya ke baro bad uble ubu saindur nagabendajongi uble ukam eat yengi banya kabangi eat yalade kabamot uble u eat ningkong yangi shua bangin stang ban eat yalade bunsin haga jingim jongi ngis ngoto bakala halor bun jai ki jimpeni ai ngi perkat de mangi bade ban peit bad sumaria ke baro henry kakatino bale kakran shai kadar ude uble ulakwa bangin manba haga jingim jongi ude uble ukwa bangin roy haga jingir habu ude uble ulakwa bangin don barabor haga jingya da jongu bangin nom poisha kano ka jingjot naga benda jongi ive pa ive haga bau jisu la on u I toy ni ki kinarit badu ong yengi ban kalalong kum kinarit bad nangta jisu ong uble uperkat ya ki barit baria da ka bawanra ya ka nuksa ka parshi shapang ukun lambarot balaja uble ukloy ben ino ya ki kindai po kindai haba utip iveina padeng ka kinhon kadon udon hapadeng ke jimma ne kadon hapadeng ke jimma jisum shimkwa mano bangop ha ka jingma ne ka jingsir ne ka jingjot kane ka de ka jinglong jongu jisu henra ngi perkat ngi haban le eye
banyada yalade henreng imla banyada yalade lada ujisu mon banyada yalade na kata ujisu wanra hangi syapang uwe lang borot balajana kasem ujisu wang ngangan leit wad yauta namar bale wad yauta u barit ubalajana kalindi ne nakasem ulong ubakardor lese don bun gidaw bale uta uwe ulaja nakasem lese ulong badakait lese ulong nompom lese udang ngop habon jait ki jingkarni kiat na dong shadong ne ngop hakapop henre ujisu wong wad nakabenda itaru ngan late wad namar ngam shimkwa wad ya itaru in jotno badu jisu dang penshai shushu halar kane kapang da kapa ong nakabenta man paiwe ngidon ki angel omde we angel jisu hangne wong ki angel bun ki angel ki yo i ya ke kemat jong upa habaneng kabamut nakabenta jongi ki yo i ya ke kemat jong upa habaneng kabamut kine ki angel ki dua ya side nakabenta jongi ki yo i ya ke kemat jong upa nakabenta jongi kabamot kane kade ke jimmot janga jing tuwai yaside kane kade ka bor ka bangela yop ngila ban yop pediang lada ngiyalong paralong bat ki angel lada ngi kalalong paralong bat ki angel katekana ngidon bun ki nongya side ban pan shwa bangi perkat shwa bangi trang ya ke baro hakamat ublai upa ki angel ki yo ilupa kaya ka bangi don kam kasuk yangi ko himmen ko para banya ka bangi shania ya ki brio ngide banang ban shania ya ki angel ha ka baring jingmut na kaneka jingi kai jong ujisu omde ki brio kila ong kane ujisu ong hangi ba ki angel ki yo i barobor ya ka kemat jong upa jongi kabamut nagabenda jongi ki angel ki peit ya ka kemat ngimla ban yo i ya ki kemat jong upa namar ngilong idon haga jinglong brio henry nakabenda jongi ki angel ki peit ya ki kemat jongupa kabamut ke jingi jongupa baro ka wanra nakabenda jongi da kum gini ki angel omde tanguwe kimte ban perkat tang u angel nongeda henry katkum kane ke jimbatai bun ki angel ki sumari ngi bun ki angel ki perkat nakabenda jongi namarupa u angnut ngimde banduno what uwe kangne tinu blay jisu on what uvenak ine badit injotno ivenak ini lese ngilong baritam hagane ka parte hakinga senjongi ngilong baritam lese hakinga senjongi ngidon bun gijinge lese don gijimpang don gijing shitam lese don gijingduk henry jisu on ya ita ikun ya ita ipa ne ime ne ki himmen ki para ibadon hapateng kata ki jinge ujisu udon ke jim perkatlem uppa udon ke jim perkatlem bad ki angel ki dam apahara yaki ki angel ki ada sumar yaki kabam mod ni sautu kaya ka bor jangi angel ladang ngidon uwe angel ha ke jingem jongi kalong ke jingeda kumba 6000 propose an ngut ki brief kamut ki angel ki yada yangi kabamod habang idon jinge haga jingem jongi haba kinu ki himmen ki para jongi ki don hapadenge jinge ngi haben kod kerpad ya kini ki angel leseng imut ban le kanu ka kam haga jingem jongi leseng idon ki jinge leseng idon jimpang leseng idon jingshitam leseng idon ki jinge pe jimmut hapadeng himmen ki para leseng idon hapadenge jimma kaya ka bang ide ban le ngide ban kod ningkong ya kita ki angel ko angel ngadon hapadenge jinge ngadon kam ya ke jinge rap kile shaupa pan ya ke badon kam nagabenda jonga nagabenda ki inga sem jonga nagabenda ki bayid batoin jonga bad ki angel kin kong ki angel ki ap ya ke sur jongi ki angel ki kot ki ap ya ke jingkar pad jongi banyada yangi nagada jisu ong upa shimkwa wat ivena padeng jongiru in jotno bad khabangi ring jimmot naga jimpule naka jimpule baningkong yosngo ayu u Moses udang batai ki pai di Israel namar ka por jongu ka kotno
But Joshua un shimdi ia ke jingela nagabinda ki pai di Israel. But uble shimkwa ban jot wat iveru. Uble un yai shakaman. Uble un long ukli. But Joshua ro un yai but kata ka jingang nur jong uble. Bandup iada ikibrio. Ban pinboy ikisha ri kyanan. Kane kalong ka jingang nur jong uble iyangi. Man ka keliman. Henry larang itro jingay. Ngim sautu yakane. Now, but kawairu uksuid utre borba ban pinge bij yangi nakaman sautu yakane ke jing shisha. Te habawan ke jinge bon sin kaya ka bajia aga jingim jongi ni angnut palat halar kata ke jinge ni angnut palat halar kata ke jing shitam ni angnut palat halar kata ke jing jinjar ba da ka baklet yakane ke jing shisha ka baujisu kedau hangi ha ka gospel ngilong ki kun barit tam lese Henry ujisu udang perkatlem ublay udang perkatlem nagabenda jongi ki angel kidang perkatlem pat kidang tre nagabenda jongi tangkawai ngi don kam kot kerpadia kita ki angel dan don babon ki angel ba ab ban shakri yangi ban yarab yangi ban yalam yangi shaka jingchop Henry ngi pat ngi sakut ha ka jinge shime ngi sakut ha ka jing perkat batalot jangi bad namar bang ngi sakut ha ka ne ka jing perkat batalot jangi bunsin ngimjuyo jingyarap na bane ngi don ko hok benyo jingyarap na bane Henry ngimju kot kerpat ka ne ka jingyarap bad kat ba mendakas ngi kin mauru yaka jaindi sandal kalong kawai ka longkumi badon hindri ngut kikul Henry habala kalad ulok kalashim ya ka jingarai banlong riniam bad u Francis de says Bakhuid ulaya rap ya ka ban im ya ka jingim pajanai nagata daw ngilap kilam ula Francis de says Bakhuid ula to artiliki kitab kot kadai na ka benda ka jingsneng ya ka jingid uble ka kot ka bangi on love of God but kumjuru ia ka kot ka bangila penkala hakak tin kasi hakini ki por ia ka jimprang naga benda ka jingim bari balai baro kini ki kot kalong ka kot ba ula to ban yarap ia kini ke longkumi ban yad ia ka jingim bari balai balong recoid but ko himmen ko para ujisu u a ia ka lat ka lindi kitu ki ba kot kar padiabu kitu ki ba don ka mon wad haba ka parte baro ka peit kala sakut haga jingim jangka ujisu la kindiu ya ka kata ka longkomi but kala kala long riu balai kala kala long recoid tendeng haga jingim jangi haba wan ga jinge barit ngistang ban perkat ka parte kala kut na haga majangi Henry ujisu wang lempa connected ka parte kamla ban Lait-ïa lada ngitip hangno ngideman wad yano ngideman shania namar ujisum shimkwa bangin jot what event na padang jongiru in jotna kane kadega jing kwa jongu jisu kane kadega jing duai pengin in wanra yaki bayi batoy jongi bara shau jisu hagana iklip ma yaki inga sem jongi yaki jimpang jing shutom jongi yaki baron hapadeng jing sausi kin mau ujisu udon ga jim perkatlem yangi wei pai wei jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi namar me id yangi ba memshim kwa but ivena padeng jongiru in jotno hakano hapadeng kano ga jinge paya ki angel jome bakin yada bakin sumar bakin dua ya side nagabinda jongi hamal ka binda jonga jingim jongi enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom lai jinom amen pangin plai ga jinget ka jongi nganget how blay upa badon por baro unong tao ka bening bat ka kendo but how Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi ya ubela puna mensim Bakhuid ya ubela kana ka Maria teisoti ubela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu ula ya la tepyawu ula kiya shaki baya kaga Sngi ka balai ula mi padne ki baya ula kiyo shabane usang shakamon ublay upa badan bor baro nang tha unwan pan ban bishar ki bayim ki bayar ngangit ho min siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinya selok ki recoid haga jimma ki pop
haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa en rip kun riu. To ya duai ko himen ko para baga jinghinia jonga ba jompi kallang ka ba pediang kun hau bleu pa ba dan bor ba ro To try bideng jing knya ki ti jong ki na ka banda ki jing ro rom ka teng jong ka jing ban toy ni ba de palang ba ko jong ba ro wei. ko blei jong ka jing snow lem ba ro me u balamon ba ha ka Jane di shandal Bakhuid mentau ya ubri batimai ha ka dur jamehi na ba ubriu barim ula jano ha ka jingisne jamme tai to ai ba enda la pendimai yangi kum maka ngilla bantarwa hame ya ka jinkinia ka ba pediang horn jaga jimpinya suk batme da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Reka bat kiro. to kentiu ya la ki doinut Ni ki tiu ki sa utrai. to ngin aingu ya utrai ublei jangim Kai sa hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badei ka deiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut namar haki ri kuit ki bela pingantang yalade hau Chris naga binda ka hima bening kalong ka bade hok beniro ya ka jing suma sukher ba perla jame da ka ba mekhot biang ya ka jinglong briu sha ka jingkui ten rai janga but me veria ka ban mad hangne haparte ya ki jingai ya ki ba enyo ha ka parte batimai but kumda rengkat bat ka kin kon jangi angel bat ki rikoi ngi aro yame bat ngi pen pana kalem sange Bakhuid, utrai blei ki pai, ka beneng berkaperte ki dap da kaburam jong me, Hosana sa jrong tam. En yoro tau wan hakateng utrai, Hosana ha jrong tam. ko himen ko para hakine ke por ka pakentang tam tongin duwain adu ka donun bangin dup iya ka jimpen sle ka batimai pan sautu iya ka jingmut ka jingang nu jong balai na ka binda jong i vei pai vei kam dame bun ki bri ki bas ngau kinja ngau marwe ngau ting ngau kuslai halor bun ki ke baro sautu shua bapin angnu shua bapin ngau komne u balai udon ka jingang nu halo jombi padudang pa ye ki angel penyada pen sumari ngi kot karpadi ka ne ka por dap ta ka boro men siam Bakhuid bangilong para bor ha bandon ha ka senda jong jisu dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barom namar katangi karpadi me to pen kuid pen kandang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siam jame kum ga umjer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jong utrai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badang ka ba aingu yame
ula kedia yewu badulai halage sendran u ong. Tu shimbat tu bam na kanepi barro, na markane kalonga metchunga, yakaba naiti, nagabenda jumpi. Hakaju kero kamendala le abam ula shimya ka kuri, badaka ba ingu biang yame, ula yaka halage sendran u ong. Tu shimbat tu dina kanepi barro, na markane kalonga kuri janga snam janga, janga jutambati mai bad bam chikut, yakaben pen mi nagabenda jumpi, but nagabenda ki babun, nagabenda ka jimmap iki pop, tole yakane, ban kan mau yangam. Kosnam ba kardor jangu Kristo pen koi yangi. Pen koi di men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia yaki bapangi bashitam. Yada ingi nau bamen naki kalang. Kajimaya jongka jinget. Kata sin bangi banduli ubu. Bangi tilakani kaburi. Iben naga jinyap jome kutra. Tadhadu menwan. Nyamar kata, ngi ke ba pen menta ya ke jingya bad ke jimi pa jungu. Ngi tarwa hame ko trai ya uppu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu aidem, namar mela nyu yangi ki ba bit ben yang hakama jame, bad ben shakriye me. Da ka bas ngeverit ngi karpadi me, bangi ki ba yobinda hakamet bad gasnam ukris. Ngi long ki ba la penyateli kawe da umen siem Bakhuid. Token mahugo trai ya ka balang jame, ka bala priang hasatala ka parte. But the penjana yaka haga jingir, rankat badulio upa Bakhuid jangi, u wilbert u bishop jangi, but bar killing dog but kirinium. Taken mau lemri ki himmen ki parash in rang but kinde, kibela yutia dakaba kermen yaga jimmy pan, but ya bar kibela klad no haga jingis ne jamme, top priang yaki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi bar yangi karpadiame, barankat but kamaria te soti Bakhuid, kakami jangoble, which also Bakhuid u kurim janga, ki apostol Bakhuid. Ka Jane di Shandal Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baru ki recoid ki bela pensavaya me pateng la pateng. Ngin long ki babid, ben yu binda alem haga jingim bam jikut, but ben ni ro, but pendon buram yame, da ukun jamme, o Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu, kallang hamayu blayu pa badan bor. Haga jingelang kawe jong men siyem Bakhuid, baro ka buram bat ka jingero, jinom la jinom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nagabinda baro ka jingaye ka bangitrang, ginang IT age jinge baro, ginang duwai nagabinda baro ki bapangi bashitong ki baran hapadeng ki jinjar babun jait ki inga sem jongi. Giduwai ro nagabinda ka longumi jongaram blang parish ki ben stang ya ka retreat na dus ngi todi. Pa kabor jisu kanang tre halo jongi baro ko pa jongim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kando kumbara bening toa yang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni patama yangi kering kan jongi kumbangi rungi map ikabeles new yangi padbatialam yangi shaka jimben shoy and rate the polite yangi na ka bas new Top light yang kerpad kotrai nage jing sini baro. Haga jing spoon jamme, toai jing suk jing saing hage sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ngi light baro bona ka pop, but ngi jing edana ka jing jar baro. Kadbang idang ap kime lindi yaga jing kermen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jangi, o Jesus Christ. Naman ka jome ka long kaima, ka jome ka bor ka buram, jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ me ubela on haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jamme. Bad haga jing spoon jamme, to ai haka yaga jing suk, but ka jingatali kawai kat kum gamon jamme. Mame uba im, bad basensha, jinom la jinom.
Amen. Kajing sukutrai kandon barabor rengka bapim. Regard but she. Dap ta kajing edo Kristo ini aingu markelia. Kur lang brad Jubilee me bakino ekipop kapatay to singaw sen ay yangi. Kur lang brad Jubilee me bakino ekipop kapatay to singaw sen ay yangi. Kur lang brad Jubilee me bakino ekipop kapatay to ay jing suk yangi. Hakami ukun lambro jungo belai. Hakami bakit na ko pop junga parte. Sukito ke bela korcha ka jinga wai jungo ukun lambro. Bukan ra dumong pasang pop pamandung pop ying junga. Hendra shonga kati bagaimana sim junga kan sakyaki. Kotrai Jisu, Yisngo Yame, Yaroyame, Yame, Nagabinda Jingir Spoon Jame, Karko Kardo Yangi Baraki Bashimenda Haganiga Mas Bakhuid, Melaila Yangi Ben Pediang Yame Hakari Communion Bakhuid, Communion Mensia. Jisu, don't bone give a pangi Bashitam Gibashimenda Haganiga Mas, don't give a pang jur. Jisu Isnelem Yaki Baro Haganiga Por, Namar Melakular Yangi, Bame Pet Yangi, but Menum Qua. One jot what even appadeng ki baritru Jisu bayis knerla katteja me halo jangi ben goid ben khya yangi Jisu lega kambarla hal or bahar gene ki kon ke bashimenda ha ka mas online ro
Ai baginang yo bort mai halo jangi. Kamen sim batte mai. Bagin snow shine, snow koi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, pen roy ya ka jingai jangi, pen roy ya ka jingai jangi, pen pediang ya ka born me Jesus hakane ki Eucharist Bakhuid. Karko kardo ka Jesus pen janai ya ki inga sem jangi, pen janai ya ki bayir batain jangi, pen koi pen kia ya ki bapangi bashitam, paya ki angel jame shaki barra, paya ki angel shaki inga sem jangi, paya ki angel shaki bayir batain jangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tangin dawai, kajing dawai. Jubilee ngi karpan ya ka jimben jampura ha ka bashim menda ki kam isune menda kasngi bakalong ka basa iso ha ka jingem jangi ha ka bangi duai ka ne ka jing duai bat ka mas Bakhuid baro ko pau ba ha bane to ai ba ka jinget ba mela ai hangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi ba ka tele jing jang ka jinget spoon kan kalang ha ki dunu jangi da u mensiam Bakhuid kan kursiu biang hangi ya ka jing karmen bala kurku naga benda ka jingwan jonga hima jome hai ba ka jinga e jome kan pin kala dur yangi shaki nonglur lingka bam ju shong tai ben bet ye ki simbai jonga gospel to ai ba ki to ye simbai kan pin kala dur na shapo ya ka jait pen riu badia ka parte mariang baroko we ha ka jing kami linti batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda eki bojungu bammen la wengno kaburom jame kan ting shine juno to ai ba ka jinga e jang Jubilee kan kursiyo biang hangi ki pilgrim jang jingkarmen ya ka jingnur ya ki tiar jingan show happening ai ba kata ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jingkamen ba jing suk jang nong sius pa jangi setelah ka parte Shame ko blejungi bala kerku junam kanlong ka buram pagkajingyaro junam amen to nginia duai to ai ba ka jingyo binta hagi sakrament jamme ya ka bangila yabam yasip kan penim yangi ko trai but kan pen scam yangi haga jing shai jonga jing shisha jamme Dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Engkau berpir. play button bor baru en karkuya upa baru kon baru mensim Bakhuid Amen. ya lisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi Isa mo yau blei. Lai spak kat kendai. En jag rör ju trai Jesus Kristus.